Benjamin Netanyahu menteri rang badu kari Israel ha kajan mis sejan uloong baka jingi kun persya ya ka Iran kompat kot ha ka video bau lapan mi pejba ka bakada beng ya kijing job bau ong baka Israel bat ka US kalayo ha ka thma ka badang sudap kane ka jing kerang lawan raru ya ka jing tho na kalyang persya ha ka ba kinong yalam kalyang persya kilaong baka thma kam sem lawan poi sya ka thong balabu Netanyahu uloong baka propaganda jong ka Iran ka persyang ban penrit ya ka jing job jong ka Israel kalayo ban pensapriang ru ha kalat patai kubor jongi bat ka propaganda jong kinong kun san hima sima jongi lap pensapriang ru ha Iran ada ka bapen i ya ka jing job bau khot ka historic achievement bat da ka bapen dengkam da ka map jong ka Middle East ka bapen i ja ka exit jong ka Iran ha ka rongsau Netanyahu uloong ila persyang ban penduk mesim yengi Andre menta ilong ki bapen kerdo yaki om tang bangila syo yaki Andre dang don shibun banle ulaong Netanyahu ulaong ru ba ka Israel kalapan pra yaki kenro jong ka jing septing da ka basyo ya ka Iran hau benai jeleu jong usnam baladap menteri rang badu ula keno paj baru da ka rukom ka paklem kado kerteng ya kita nat sentiat jong ka Israel halor ka jing hertma balayalam da ka Hamas ak nyutrik urisau ar hajar ar bulai da ka baong bahau benai jeleu ar hajar rupusan ha ka negasen ka jing thu jing tip ka bapnya kala poi syap nga ha ka pot babiang Netanyahu uloong ba ularai ban sedang ya ka thma ba baar persya ya ka Iran hau benai rempang namar ba ka Islamic Republic kalajan poi sya ka jingla ban thau ya ka tiar nuklear bat ka jingla ban penmi hajar teli kimbisal kublai shibun